Hato mejutip kumno ki juriam ya ki shrei men handai utau briu laong ya la ujong ukon haka jaka baki briu kin be ya ki hadrong jong ki ding lane siat ya ki naka khendau ki pen apen ban da ukhra ubahe ban ubakhya ba ubadon ya kerendang kabakim ba te ki sabo hatrai jong uding bad hapo jong utau khra ki sabo pat ya ki jingbam ki ba ushrei ujubang bha ban bam te onda ki briu ki lade ban la kumta ki sabore ya lade hapo jong ka khalau bad ban ab tat onda ushrei unwan ban shim ya kata ka jingbam bad ka jia haba ushrei unwan unyoi bad unlej ban shim ya kata ka jingbam na utau khra unyo ban bam yaladi Henry penban hangne ka jia da khongpong haba ushrei ulasim ya kata ka jingbam na utau khra umla pat ban sei ya ka khti shabar namar ka rendang jong utau khra kalong ka bakimba lada upersyang kano kanoro unamla setia ban sei ya ka khti jong u da ka bau badlang ya kata ka jingbam Henry dan tang ka wei ka lat bo unla ban sei ya la ka khti ka de tang lada upelaj ya ka khti jong u te kumta haka jaka bo un eno ya kata ka jingbam ushrei ukentaj ban pelaj ya la ki khti na ka babat ya kata ka jingbam namar ba utau ushrei umkwa ban do no ya kata ka jingbam bad hakata ka jauhi kapot kinong be emrat ki mare ban yo ban kem suk ya utau ushrei kenang bakinya yo ban bam do shrei halayeng bad la ki bahayeng asem bad wat julong kum utau shrei laong utau kpa ya la ujong ukon haka jingim ban ya lepat haka wei kesngi bad ban san kum ki briu hidei ban tip haka no kapor kabangin bad haka no kapor kabangin e no lane ban pelaj no ya kata kabangi jubat barok shikata haka jingim jongpi kaba pelong ya pi ba pincu sakut hajo ekum ta perlo juyo i haka jingim jongi baka jingriam yengi kajuan barabor nakata kabangi kwa ban ngisngob hae ban le lane ban bam bat kalong kum ka jing penchoy lane ka jingriam yengi bat kane kala bande ki parlo ki bangi ju ya lang ka kam ka bangi jutre lane kala bande ka jing ya dei samla jongi bat ka jingblin ya ki jingbam jingdi ki basniu ki bakum kita ter te kum ta parlo ngaong yepi wat septing ban eno lane ban dono ya kita kiba pidon menta kenang nakabenta alawe bat kalashay kaba pernai jongpi bat kayeng kasem jongpi kumba kaktin kiriu start kaong baro kaba pernai kamde kaksier te namar kata perlok wat ju syapen be ban wat syapen ngok te kublish bon perlok bat pilas ngap bat pet ya kini ke video hado ban dakut ngangai bat pilio jing hikai bat leo jing mentoy na kini ke video te ngobha like bat share ya kini ke video share perlok bat kibahayeng hasem jongpi te ngini kendok pat hakawe ka video perlok kublish bon